Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kalimpong Yeleka jong first Khasi only open to all T20 cricket tournament arajar arpusau kabala penyat de Rangsken area cricket club. Ha ka arpu wetrik uno pra arajar arpusau kabala penlong hamadan kse bilat Rangsken ha ka bahagni ka sngi don rengkat lang do MLA ka Mauplang constituency pat kumju ru kireu rangba jong ke area Rangsken hi barak away. Hagasngi penha perda ya ke jingile kai kalalong happening ke shibakha persya ya ke mouse im ha ka ba ke mouse im CC kala job ya ke tos bat kala jit bantit ningkong bat kala la bantit hadu shispa safu hunreu ron habaro khatsan over bat hablut baro ki weekend ke jingile kai kalalong ke ba itnat bha ha ka ba ke shibakha kala bot nadin bat kala bantit tang shispa lai fu hunyo ron da ka bahap lut baro ki wicket na ki khat khandai pon lai over ha ka bakhat do ka mouse MCC kala job da khandai ron hagni ka sngi ya ka nam man of the match la yo ra do Benny Lingdo ubana ka kinhon mouse MCC ubala la ban tit hadu san pu praron na ki lai pu san tli ball ya ka best catch of the tournament la yo ra da u Andel Bird Shangplyang na ka mouse MCC ya ka khusna most wicket taker of the tournament layo ra da full moon kharshing ubade ne ka kinhon shibakha ubalayo hadu khat ar wicket na ki southly ki jingele kai yega most run scorer of the tournament layo ra da umewada shilla na ka kinhon shibakha ubalala bantit adu ar spa sa kandai ron ne ki santli ki jingele kai ka mouse MCC kalayo ra aru yega song pisa ka bahanyo pho hajar tingka bat ka shibakha kalayo ra yega song pisa ka balai pho hajar tingka Sendi. Ya, lekas pilih, keluar pilih. Lekas pilih. Lekas pilih. Lekas pilih. Lekas pilih, lekas pilih. Kas terang, easy. Easy kas terang. Ya. Ngai khu bri phi champion to ai bani jing job jung phi kan ai men sim chu ye phi om ba pla job chi sin pen ya khin sting no enre pen nang yai tre pen ha bi le shi wi jakaru pen la pen yo jing job pen wara ai kanam ya ga ying sem jung phi ya kshno ko jung phi rum jo bat kum jo re kine ki balong rona sop wonom do jigerman yai tre sitom yai practice ba khanang ba phin yo ka jing job hawai pat ka por te crazy bon sa chisen ya bro atli ki team ye ginong job rana sob kumju bat i pa no snong jong ka them Rangsken kuble sibon bat chwa wan song ngai kuble Christmas basuk adban jipi baro bat ustem thamai banwan arjar rafusan but I begini ayom lekmen kan ayengi kata jingkemen ha ga jingi muji waman gaski na gawe ga por sha gawe ga por kublai si boni fi baro si hajar ngo yo nongbo nong tha kublai